kitab jingpule kalnong kabakhatsan kadkhot iwei hadu saw ngala yoi habneng sa kawei pat kadang kabakraw bat kabi ipi henyongon ki angel ki yapat henyo deli ki klam ki bakhadu ki ban sailor ya kajingpitar ublei te hangta ngala yoi ka ei kabakum kadur yaw yen balakhle lang ban kading halor kadur yaw yen la yeng kito ki bala job ya umran klaw padya kadur jungu padya uto udak jingkhen ubadei kakarteng jungu kilaban kidui tara papendan kam habamani ya ublei bad kilarwai ya gajingrwai umoses ushakri ublei padya gajingrwai jo ukhun lambron ki badon bor bad ki baphella ki kam jome koblei kenrat badon bor tam ki bahong bad ki bashisha ki lenti jome kos yem ki jait benriu manu banun ban om ai buram yame ne ban om ai nam ya kakarteng jome ko try na martang ba me morwei uba khui baro ki jait benriu kin wan bat kin mane hakmat jome yaki kam badon bor jume la yo I shai kadar ka ktien jom utrai kasam khandai putra gadkhodi wei hadu lai padhen yo hadu khendai dur wai ka jingrwai bathmai ha utrai na ba ulale ki kam phela kaksangti bo khuju u kala pen job yu u utrai ula pen bna yela ka jingjob ula pen pau yela ka jingle hog khmat ki jait penriu hala ka jing I payai ne ulaban yela ka kular ya ka ying Israel na bakot shabakot ka perthei kila yo I ya ka bor ba pen em ublei jungi ai ka dur yaw bad ki badon haka kin kerhu ka perthei ru kumju bad ki ba shong haka ai ba ki wa ba kin thapkti ai ba ki lumru kin yerwai ya kamen lang hakman utrai na ba wan sen shar ya ka perthei un sen shar ya ka perthei da ka ho padya ki jait pendriu da ka jingle ho ka gospel kat kum ulukas bu phut lanong pa ar fuwei kat khot khat ar hadu khat khandai shwa bunja kini ki ei kin kem ye phi pat kin ne ben le kho ye phi da ka ba it ha ki sinakok pat ki patok da ka ba patom sha ki sim pat ki lan namar ka kerteng jonga ya kani ka kerteng phin yo kabu benyeng sakhi menta tukut jingmon ban om khuslai lupa kumno phin yada yala de na banga ngan sa ai happy ki ktien ban ka jingstan ki ba ki nong shun jung phi kin om la banya ai reng ne ban pen yap nia ya phi an sa ai ti tala ki kmi ki pa na ki henmen ki para ki kur ki jan bat ki lok ki jor jung phi bat kin pen yap ka to ka nengon na phi to ya sha do kumne phin pen em yala de ka gospel jom utrai